Ka lehniam pomblang jong ka Hima Khyrim kaba kut hynne ka Sngi Balang ka long kaba shongkun ha ryngkat ka jingbud pyrkhing ïa ki kyndon ba la bthah da ka sorkar ban ïada na ka khlam COVID-19. Kaba kham pher mynta u snem ka long ka jingwan ki nongshad ka duna bha naba ju long man la u snem. Nalor kata ruh la ailad tang khyndiat ngut ki paidbah ne ki khun ki hajar ban sakhi ïa kitei ki jinglehniam. Na ka liang u Syiem ka Hima Khyrim Pa'im Balajied Syiem kumjuh u Syiem Khynnah ki la ïathuh ba kumba ju leh man la u snem ki hap ban ïaid beit ïa ka jinglehniam kumba la don naduh hyndai, wat la kim sngewhun ba ki paidbah kim ïoh ban sakhi ïa ka jinglehniam. Jong ka jingpyndep kam jong ngi ki lah ban kylla. Hynrei ngi pynta jong ka niam ngim lah ban ïeh iwei. Kan long hi kumba ju long. Bad dei kata ka kamram jong ngi, ka jingkyrkhu jong ngi ban sah ban neh kane ka nongtymmen kaba ngi la ïoh pateng na ki longsor jong ngi na ka bynta jong ngi bad ki pateng ba nang wan. Te kan long kumba ju long baroh ba ngi leh bad kiba ngi leh mynta ngi leh pyndep. Kan sah kawei ruh. Ka long shai bha. Kaba ngi leh kyrpang lei tang ha jingduwai. Te ki jingpyndep ki niam ki long kumba ju long. Te ngi shim ba kane ka long ka lad ngi. Ngi duwai ngi ñiuh ngi dem. Ma nga ryngkat ki nongduwai, ki soh Blei, ki lyngdoh ki jong ngi. Ngi duwai kyrpang ruh ba U Kynrad un weng noh kane ka jingpang jngai na ki hima ba ïeit jong ngi, jngai na ka ri ba ïeit jong ngi. Nangta kaba ha met khun hajar, bad kaba ha khynñiat jait. Kaba dei ba mynta u snem pat halor ba ngi don noh kane ka jingjia kumba ïa tip ruh baroh. Te kane ka jingpang mo kaba la wan, kaba la bam la bun ki jingim. Khamtam sha ka bar ri jong ngi. Te hynrei hap kyrmen pat ba kane ka ri jong ngi ba U Blei u dang ïeit, u dang don ryngkat bad ngi, u dang da ïa ngi. Te hynrei haba dei pat ba ka niam ka rukom ban ong ban ïadei bad ki khun ki hajar, ngim, mynta u snem ngim ïoh ban ïa don ryngkat mo. Kumba ki snem kiba mynshuwa, ki snem kiba la leit noh, ki da dap kane ka da long sha kata ka jingiphuh ïa ka jinglehniam, ka jinglehniam ka rukom, ka shad ka put ka tem jong ngi. Te mynta u snem ngi da sngewpang nud shisha. Ngi da pynpaw kata ka jingsngew sahnud mo. Mynta ong noh ka jinglong thylli. Hynrei leh kumno ki kyndon ngi ïoh, ka sorkar ka la ai ba ngin don ban, ba ngim dei ban ïoh bun than. Te kumta lem ba ka jingkyrpad ba ki khun ki hajar ruh ki la ïashim bynta lang ba ki la ïashah bad ngi ïa kaba dei thik mynta u snem. Ba kin ym ïa tur, kin ym ïa wan. Wat la ngi pan map, wat la kine ki jingjia kiba ha kine ki sngi kum mynnin mynta sngi ngim ïoh ban ïa don ryngkat. Pan map ïa ki khun ki hajar, pan map ïa baroh ka ri Khasi jong ngi, ki khun ki hajar jong ka ri Khasi. Ba kane kam dei jingshah jingleh briew jong ngi, kam dei ka jingleh jong ngi ka hima. Hynrei kane ka dei ka jingjia kaba la wan kylleng ka pyrthei. Te ngi pat ngi la shu ïa bud ïa kita ki kyndon kiba ym lah ban ïalum briew, ym lah ban ïadon briew. Te ngi shu don tang katto katne. Kata te hynrei ngi i ba ka niam ka shad mynne ruh ka ïaid beit. Ka niam ka rukom mynnin ruh ka ïaid beit. Te kane ka pyni kaba U Blei um ïehnoh ïa ngi. Namar ka jingthmu jong ngi ka long ba ngin pynneh pynsah ïa kine ki riti ki hok kiba u longshuwa jong ngi u la ai, u la hikai, u la seng, u la dang. Te kumta ngin nang ïa pynneh ïa kane junom la junom katba ka jaitbynriew jong ngi ka nang sah ha kane ka syllong pyrthei. Te kumta te sa shisien nga pynpaw ka jingsngewnguh pat ba phi la ïashim bynta pat bad ngi na la ki ïing ki sem, phi la ïa duwai, phi la ïa buh kata ka jingkyrpad ïa U Blei ba un nang ai bor ai mynsiem ïa ngi ha kaba ngin pyndep ïa kane ka niam ka rukom kumba ngi ju leh man la u snem.